Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi saplai perda bat bu mau nong rem ya shibun tali ke projek penroy hanong ba Delhi Mynta kasngi. Kaseng BJP kala thungi ki election officers nak bentak election president jong kisnat rekam jong ka ha ki jilla ba pher bat kum juru nak bentak election banjet ki dikhat jong ka national council jong kaseng BJP. Ka sarkar pedeng ka penslore ka kamrap jud bat ki wekwe jat kamrap ki bayade bakani bat kum jurui karkhana ki badan jade bakani ka kamram ka sarkar kelapan ki ru ka do jang ujun Pajengpan phai biang i khandai pesan ngot ki nong tang do kha na India ki balasha ka Bangladesh ba khandai phongot ki nong tang do kha na Bangladesh ki balasha sat ha India la khmi lenti ba on sapen kun no shan Kajeng pen mi kampan mi jam hapo kari kala kiu dalai pun riu nak shispa hakinik shi post nam baladem.